Khlam poi perkhat Khram kelon ka Al Hilal Hakamat jongka Al Nassr Jlang artliki kol Khyrwit u Cristiano Ronaldo ni pedang singobha ya pibara ki paralok ki bacu id bancu kerjaan ya kana ka channel na kapor syakapor ka jengkerpat ya ki paralok ki bampat daban subscribe la da pisngau tenat ya ki video hakane ka channel singobha ban ai jengkerjaan da ka ba share like ban kham tam ban subscribe ka jingkhe lanti bat ka jing perkhat jongki babon ki ruid football hasa telak ka partai hakane ka jingela kai ka la kella pongpat da kumwai kumba ki kemilanti lani ki perkhat ngangai ki babon hi ki ruid football hasa telak ka partai ki kemilanti bat ki perkhat bahakane ka jingela kai ka Al Hilal kan sala ban perlem ya ka Al Nassr kadaw hi kadai ba ka Al Hilal kadai ka klub ka ba khlain bor Haka Saudi Pro League bat kum joro haba ka Al Nassr ka jukan do persya bat ka Al Hilal bon sen hi ka charam hakamat jongka bat kam la shan hakamat jongka Al Hilal hanrai hakane ka jingela kai ka jing perkhat ka la kella no da kumwai haka ba ka Al Nassr ka la ban perlem suk ya ka Al Hilal hakane ka jingela kai kumta haba phaish kane ka jingela kai ka Al Nassr ka layo ban penkhi ya kajar haswa ban kuno ka jingela kai joka ka last step kata hakame ka ba sapusan plusan lingba u Al Hasan bat kum joro haka jingela kai joka kala ka baar sajisen ka Al Nassr ka layo biang ban penkhi ya kajar lingba u klore la kai ba kan sai joka kata u Cristiano Ronaldo hakame ka ba sapu nyau haden kan ka kol ka Al Hilal kala persyang hikat bala ban yo pen phai ya kene ki artliki kol jongka Al Nassr padai hakame ka ba henry puar kala yo ban thep chikol lingba ubulai hi ka bala penlong ya ka Al Hilal bakan don ya ka jingkerman bakan yo ban thep ya ka kol pen ya kai hakane ka jingela kai henry ka jingkerman jongka kam orlong lane kam seiso namar dai hakame ka ba pra ka Al Nassr kala yo ik penalti hakane ka jingela kai bat ya kane ka penalti la shoot hi ka da uklore la kai bakan sai jongka kata u Cristiano Ronaldo haka ba u Cristiano Ronaldo uklam penle no ai ya kane ka buk siar ka ba ulayo ula penrung hebat Jlang ya ka bol syapo jongka kol ka bala penlong sendra dia ki player jongka Al Hilal bakin jam khnam hakane ka jingela kai hakamat jongka Al Nassr kumta hadu bandakot ka jingela kai ka Al Nassr kala la ban penlem suk ya ka Al Hilal hadu dalai la ka we kol wa la ka Al Hilal kala syaram hakamat jongka Al Nassr hanrai ka dangne hi haka kardan ka baar haka me je ken point da san pe hunyo point neki ar pe hunru tali ke jingela kai bat ka dang duna hadu sa point ya ka badan haka kardan ka ba hakeledo kata ka Al Ittihad kat ba ka Al Nassr pat ka don haka kardan ka balai da san pe sa point neki ar pe hunru tali ke jingela kai kadang duna hadu lai point ya ka Al Hilal ka badan haka kardan ka baar bat hadu hunyo point ya ka Al Ittihad ka badan haka kardan ka ba hakeledo jong ka me ye ken point Kublai shibon ya pibaro ki paralok ki baju uit ban cukershan ya kane ka channel na kapor syakapor ngin skendopat haka ve ke video kublai shibon